Ka Wad Kming Production kaba dei kawei na ka kynhun jong ki katto katne ngut ki samla hapoh ka jingïalam jong ka samla Banri Rani, ha ka 14 tarik u Risaw mynta ka snem, kane ka kynhun ka la ïoh ban pynlong da ka jingïakop lehkai Free Fire ha auditorium jong ka Polytechnic Institute Shillong, kum shi bynta ban ailad ïa ki samla ban pyni ïa ka sap jong ki lyngba ka jinglehkai online kaba la tip kum ka Free Fire, kaba dei kawei na ki jait jinglehkai kaba ki khun samla kynthei bad shynrang ki ju sngewtynnat ban lehkai ha kane ka juk kaba mynta. Ha kane ka jinglehkai la wan ban shim bynta lang da ki samla na ka liang jong ka jylla, kumjuh ruh na ka liang u MLA jong ka Mawlai, u Bah Brightstarwell Marbaniang, u la wan ban don lang ha kane ka sngi kum ba la long ruh kum u kongsan. Bad haba ai jingkren na ka liang jong u, u la ai ka jingïaroh ïa kane ka kynhun kaba lah ban lum ïa ki samla shi jaka. U la ong ba dei lyngba katei ka jait lehkai kaba lah ruh ban wanrah ka jingmyntoi shibun ïa ki samla don sap ha ka jinglehkai online, u la ong. Ha kane ka sngi ïa ka jinglehkai jong ka nam jop la ïoh rah da ka K Escort kaba dei ka kynhun jong ki samla na Kynshi bad Nongstoiñ, ki ïoh rah ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka. Bad ïa ka nam jop kaba ar la ïoh rah da ka Kid Leader Nongstoiñ kiba la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka. Bad ïa ka nam jop kaba lai la ïoh rah da ka Wilder Jowai kiba la ïoh rah ïa ka song pisa kaba 2,000 tyngka. Wi-Fi ha ban forget password ne, Wi-Fi ma. Nga off na. Ki samla kiba bun ki pynleit ïa ka por. Bad nga sngew ruh ban ong ba, mo, kane ruh ka dei kawei ki lad pat ban ïarap ïa ngi ban lait na shibun pat kiwei ki jingsniew. Kumba ngi ïohi ïa ka por mynta, ka pyrthei kaba mynta, mo, na ki jingbam ki jingdih khamtam ïa dei ha kawei dei na ka liang jong u drugs. Bad nga ngeit skhem lyngba kane ka jingïalehkai kan ïarap ïa ngi ba ngin ïakhun ïa kine ki jingsniew kiba don hapoh ka imlang ka sahlang. Bad nga ngeit skhem ruh pat ym dei tang kata, lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi, lyngba ka sap kaba phi don haba ïadei bad online gaming, phi don ruh ki opportunities, mo, kaba phi lah ban mih shakhmat ban ïakhun ym dei tang hangne, hynrei hapoh ka national level, bad nga ïohsngew ruh don kiba poi haduh ka international level. Te ka shong ha ka sap kaba phi don, nga ïa lade te ngan shu ong ïa phi, na bynta jong nga ïa ka online gaming ka mut it's all Greek to me. Mo, ka dei ngam da dei ba smat ban ïalehkai online. Hynrei nga ju i kiba bun ki sngewtynnat. Te hynrei kumba ong mynne, ka dei kawei na ki bynta kaba ngi lah ban pynlut ïa ka por ka jong ngi. Bad khamtam lei, ai ka jingpynlut ka jong phi kane ka por kan long ban ïarap ïa phi ba phin lait na kiei kiei ki jingsniew kiba ap ïa ngi pat ha kiba bun ki rukom. Te ngam don ei na ka liang ka jong nga. Hynrei nga kitbok kitrwiang na ka bynta jong phi, nga ngeit skhem bun na ka liang jong phi, ne bun ki samla pule. Nga to ai pat ruh ba ka jingïalehkai ka jong phi pat kan ym ktah ruh ïa ka pule ka puthi ka jong phi, kata ka long ba donkam. Bad kumjuh ruh pat kan ym ktah ïa ka kam ka jam ka jong phi. Mo, namar ka priority ka jong ngi hi, lada ngi dang dei ki khynnah kiba pule, ka priority jong ngi kan dei ruh ka jingpule. Mo, lada ngi la don ïa ki kam ki jam ka jong ngi ruh, ai ba ka priority jong ngi ka dei ka kam. Hynrei ai ba kane ka jingïalehkai ka long tang ha ki por kiba ngi lait por. Mo, ngi pyndonkam hok ïa kata ka por ka jong ngi da kaba ngi pynleit ïa ka por ka jong ngi ha ki online gaming, ym ban pynleit pat kumba ngi ïohi ïa ki bynta ki jingsniew kiba bun kiba ap ïa ngi. Te ngeit skhem na ka bynta jong phi, nga kitbok kitrwiang, mo, kum u local MLA jong ka Mawlai, nga ïakren mynne ruh ba kit ïa ong to ka don ne em ka sponsorship na ka liang jong ka government, ong ïa kata te ngan ym lah ban tip. Mo, namar ka government teng teng kaei kaba nga lap ba lada ngi leit, don teng teng ki don ki kynja games, mo, kiba ki kim pat ithuh, ki nongbeih ki wat sngew ei. Namar kane ka mut ngim pat shim ïa ka kum ka sports, ngim lah ban ai jingïarap. Hynrei teng teng pat ka government, ka shong government, ka shong u minister concern, lada uba sngewthuh pat u lah ban ïarap. Kam don jingkhang ïa ka government ban ïarap. Te nga ngeit skhem, mo, ka dei ka jingsdang bad nga sngewbha ban ong ha kane ka por mynta, ka dei ka jingsdang kaba seisoh. Bad nga ngeit skhem nangne phi lah ban plan something big. Mo, kam dei eh. Lehse kan dei kawei na ki lad ban ïakren bad ba kit ban lum ïa ki samla shi jaka ba don ïa ka sap ban ïaleh online gaming. Hynrei hapoh jong kata ka jylli ruh pat lah ban don sa kiwei pat ki jinglehkai ban attract ïa ki samla ban wan shi jaka. Te tang ine hi na ka liang ka jong nga, kitbok kitrwiang na ka bynta jong kiwei kiwei ki para samla, to ngin ïatrei shitom, mo. Ngin trei shitom, la ka long ka jingpule, la ka long kano kano ka kam kaba ngin leh. Ym tang ba ngin kyntiew ïa lade shimet, hynrei ngin buh ïa ka thong ruh pat ba kaei kaei kaba nga leh, ka don kata kaba ngi ong ka repercussion, mo. Ka don ka repercussion kaba mut ba ka ktah ïa ki immediate, mo, la ki long ki paralok ki jong ngi, ki bahaïing ki jong ngi, ki para marjan ki jong ngi. Te lada ngi trei shitom, kynmaw, kam dei eh ba ngi pyrkhat tang ïa lade ban ïoh nong. Te ba ngi trei shitom ha kano kano ka bynta, ngi don ka contribution ka jong ngi, ka jingnoh synñiang ka jong ngi sha ka imlang ka sahlang, mo. Lada phi kiew, ka imlang ka sahlang ruh ka kiew. Te nga duwai ruh U Blei un don ryngkat bad phi.